Hakashitarik menta ubnai march arajar arphulai ki riewshit niam Hindu kila penhuri hura badru kila penjot ya ka stall jong ke Gideon International ka badai ka way na ki organization ki basam Bible Asia ki brio kane ka jingjia kala jia ha ka World Book Fair ka balalong hapo Delhi kine ki brio kila bitar bat kila perta Jai Shri Ram bat Har Har Mahadev Kidan kato kat nengot na pedengki Hindu, kibala nang lastad, kibala sngew si ijur ya kane ke jingle jong ki riewshit niam Hindu. Na marba kine kila yuraj ya ke constitution jong keri India. Kabasha sngew bha ya ki briu ban ngen, ha kano kaniam, badro, banyalap ya kano kaniam. Gila ban yo i bakat ba nang mi ki por, ka jinglong lait luoj ha ka jing shakri blay ha pedengki niam, kibadai ki minority. Kim yo show daga jing light luoj banjiet dalade ya kaniam kabaki kwa banyai kane ka video kadai ka balajia ha ka book fair hadian ba ki riewshit niam Hindu kilalap bala sampat ba ya ka Bible ha kane ka jaka ये बाइबल बात करते फ्री में सामने वाले है ना ये बाइबल दे रहे थे फ्री में इनको दिक्कत हो रही है